para lok para jol para banyak bepek yang ni ke program ni khot snu pai pi ni la poi segalennong ke ba shipho jangan ni ke kuatar pat ke ni galennong ke ai shibon ki pyndonkam jong kamen sem ke jongi leng ba ke tien ke jong blei mat ngi kerpat ban ngi kermen bo blei unya lam yangi kat bangi wat ke tien ke jong me but ba unya lam hi yangi bangin nanglong kita kisakri na benta kakam ke jong tehani klip mat ma bangan sedang akwa ban duai ban pan kabor start no blei na drong un pisngau tho ke e ke bangin ya pule menta sni tongin ya duai jisu be e ni aingu eme na menta ki jingkerku baro lathe halor jangi ni aingu nam yeme nam ta kani kalat bingi la ban priang ya gospel ke jong me leng ba ka tien ke jong me ka Baibl ban ngi kerpa yo men sim jong me u ban don kan ban ngi han e klip mat kam tam bat nga kat bangan ya sam kendiat ya tien ke jong me shiki wei pat bat tu ya lam pikir myang chintu jonga kinlong ki bala kerku na me bat tu ma patrai ki pop ki jonga na mangi pan kini baro teng jisu amen tingila poi sekalennong ke bashipho bat ka ong hang ni halor jong no ki jingkut kilawan dong hine pai sekadkhot spelendet la shim ya gani rekhot begini gidkhot na kitab ki korin ka ban dingkong kalennong ke bashipho gidkhot khatwei bat khat ar ka ong kumni te kini ki e baro kilaja haki kum kadak ne kum kidak la tho te yaki ban long ke jingsneng yingi habaki balajia ki jingkut jong ki arta naba kumta utau bomut ba uyeng to un sumar yo un kelon hani ktin ke jo blei ko ong larangi bod shisha ya ktin ke jong U Blei ke jingsneng ke bau ai hangi yangi an pen scam de ktin ke jong u but ngin num kelon larangi shania but bat scam ke ktin ke jong blei ka Baibl hoit kadap de jingiet khana shaphang ki briew U Blei ki bakdo ki jingja hakalawe bat ki balong kum ki shabi ban yarap yangi ban ngau thu ye jingshisha ka mynta ka pertai ka bon de jinglam ler hynrei ka ktenu jo blei ka don ka jingshisha ka bangi ki kristan ngidei ban wat bniah ban lap ye ka jingshisha di ki jingiet khana ha ka Baibl ki kdo bet syara jingshisha om syaka jinglam ler pada kini singi khat do kita ki ba wat shisha kin lap ye ka jingshisha hak tin ka jo blei te klem de pen ken ye ka jinglai lot jong ka jingsngau jong U briew shimet U Blei ula ban bniah ye ki jingjia hakirukam ki badai pura bat ke e ke ba kinong ye thu lupa ki le thu lupa kan jia hakini si khado ting hap wat ke bor no Blei kenang mengila ban wat ya kata ka jingshisha ken mau U Blei ula ayengi ke jinglai lot kamon bangin jet ki ya ka ba ba ke sniew rangi jet ke jinglam ler yangi an yalam syaka jinglam ler hynrei rangi jet ya ka jingshisha U Blei un sngo tenat e shibon bat phina bni ba katto kat ni na kini ki jingiet khana ki ba kongsan ki long ki ba pau shai na mar ka testament ba thmai ka kdo kerpang yaki haba batai ye jingshi jia hakisni ba khatdo ken mau ka jingiet khana pos shaphang ka sodom ka gomara ka jingshlieu hakpor unowa bat kumta ter kini ki kdo ba U Blei ukwa yangi bengin ti jylliew ke jingshisha ba bengin ai yeladi ban IT yeladi shau te hakini ki sngi ki bangan ya sambat pi ka batai bniah shaphang kumno U Blei uyalam yiki kon ki jong u kita ki bajet shisha yo u bakin ito bakin pet bniah ke e ga banjia shwa ga jingwan arsen jong u jisu
bergajing tokit bishar bniah. Kita ki jingieit ki banwan hakini sni khado. U Blei U nyalam ya kita. Tiga sni beningkong koong ka jing bitar sla jong ukon lang brot. Kita ka jing bitar sla Blei U ukon lang brot u bitar sla. Ken mau hakapor bu jisu udang don hagani ka perthei. Hakapor jong ki sadusis beki farusi. Kini ki reustat jong ktin ke Blei. Teng ki batai start. Bat teng u jisu umla banya menjur batki. Nama kaktin jo Blei kam hikai kumta. Bat bon sen u jisu u hab banya tainia batki. Ban pen i ya ke jing shisha baki dei ben smoto. Di hang ni kalong ke basngot tenat ban tip baki balaja kim perta ke kani. Lane mano badan syadin jong kani. Kipau baki tip ya ki ne ke baja. Ki kedau ya jisu kumukun lang brot. Kebakan dan kam ban tip. Shaphang ka jinghikai u jisu. Ken mau hakapor bu jisu alakha syakani ke perthei. Tang kendiat ngut ki batip shaphang ka jingkha ka jong u. Berhadin habut kis baki riu start perthei. Kis dang ban tip lingba kini ki briew ki bas ngorit kitu ki nong up lang brot. Hagini ki si khadu ru U Blei U nyalam kendiat ngut ki briew unjet ya kita ki bakloy ban syakri ya u bakinek ban perta ya ke jing shisha ki weipat. Ti pini hang ni ki kumba ki tip bakasngi bakrau jong bitar jong u jing bitar jong u kanwan. Bat baki layashem haka jinglong ke baklem jingkermen. U bala banyeng. Lani pila ben pet yang ni kitab jingpen pau ka LYNNONG ke hynrei ka dekot bakhanyo ko ong bon sen ki briew ki pyrkhat baki dei ki baskem tam bat ki babon kata ka jingieit. Hau Blei hynrei ki dei kita ki ban kelon ningkong namar balai ka jing shisha jong ki kam don batki. Batki sniew ki don kata ka jingkermen hynrei haba ki jingieit ki jing shitam ki wan ki kelon no. Ti hang ni ka jingkeli kong u bala banyeng hai ta ki si khadu. Shwa ban kut la ra ka gospel shaman ka jaj ben riu jong ani ka perthei. Pila ben shem hau Matius arpusau khat sau ko ong ikani. Balapen poi ki kubor jong ki lai angel cha ka perthei barok ko wei. Watla kataru bon ki briew kim nget bat kongo ya ke ka baktin jong Blei ka ong. Teu jisu kdau syaka jinghikai shaphang ka jylliew ban maham yengi baka jingwan arsin jong u kan wan kum ka jingkendit ya ki babon. Ken mau hak kitab jingpen pau ka kren bha shaphang anja ayu ya kita ki basngau baki tip ya ktin jo Blei hindi kim don ya ukris batki. Kita ki nong ya thul palam ler. Kita ki babatai ya ktin jo Blei da khongpong. Ka jing shisha ka don hak tin jo Blei ni kim kwa ban kren ya ke bala batai ya ktin jo Blei. Bat kum kita ki briew kin shong halor ki mau harot banyamuja ban ong ngila tip lut. Tambah kim tip ba kendit ka jingwan arsin jong u Jesus Christ kan ja. Bat bon neki kin kendit. Kin mau U Blei U haka jing bishar ong ba bon neki ki ba ong atrai. Anjayu kita. U Blei U ngam itu ya pi. Ke ka bang apatha ya pi klem le kata. Tigan long ke jing ngau si ke bakrau haka ta kasngi. Te kin mau kumba wan ke jing jylliew haka po jong Noah. U Noah u yalap kumba shispa arpusnem. Kata ka jing yalap jong u kakedau syai ba ki kin saja hynrei ki briew haka tu gisngi ki le amno. Ki pen thmu
Kizang ban le lalai pujat yo Noah hynrei hato Noah ula paidin uyai yalap haka perthei kabakentaj ban ngej yo Kris. Petras ong baki nongkran ben kin wan haki sngi kibakhat do kibayat kat kum ke jingkwa brai jengki. Bat kida ong hang no kata ka jingkular ya ka jingwan ujisu. Namar nado bakita kikpatemen kilayot ya no. Kiai barok kiai sa kumba ki julong nado mendan long ka perthei. Tikini ki briew hakni si khadu gim ong mano po ang ujisu unzawan. Ujisu ula ong shai ka jingwan jonga onum dan manum tip. Tang kita ki bala penkre ya ka mensim jongki kinse kendo yanga. Ken mau kinong ya tu lupa lam ler hakani ka perthei kin bon. Hoat ki bat ke tin ke U Blei hynrei kim yaj kat kum ke ka bak tin U Blei kala hikai. Teng ki batai start ya tin ke U Blei na mar khongpong. Kita ken hakata kasni. Lara kim kela kin ya keryat bniat bat kin ya trot yung mau yu ding man ong balai mo. Ti hang ni kapen iyangi bangi dei ban long kiba. Shithem ban shakri U Blei. Bat ki ban pet ngor, pet siar. Ban ap dengong ya kata jingwan arsin ke Jong U Blei. Kasngi kebaar ko ong ke jingialap Noah. Ken mau bu Petras hak kitab Jong Petras kebaar ke LYNNONG ke balai ke dekot kebasan ko ong ba. Petras hak tu kepor sedang ban ong yiki briew ban penkre ke jingwan pat ukris. Baki laklet no dakamon khongpong. U Blei ula ayingi kita kalat jong jingieit shimet. Bat bun sin ke jingshongkha jong ni ka perthei. Kalin shop ingi bat ngi ngop. Ngi ngam jellop bat gini ki jingshongkha jong perthei. Kumba long hakipor jong Noah. Baki briew gidang ya muja hai. Kia di ya bam. Kia shat ya kemen. Jylliew. Kawan ke jylliew lasar lut iki. Te hakasi kebaar ba ujisu unwan hakasin kebaar ujisu unwan. Am penjat su yang ni ke perthei da jylliew hynrei U Blei sathang. Ringkat lang bat kita ki briew ki bam. Ngej ya u. Ki bayat lindet bat bakla ya kamon ke Jong U. Kadon pat sakaway ka jinghikai ka bakong san na ka benta ki briew ki basa Jong Blei hak kasngi ka bakhat do ki bami na ka jingpule bniah iktin Jong Blei. Ka Hebrew khatway nyo ko ong kaya to yangi ba Noah ula tau ya ki yingling ban pyndim ya ka ying Jong U. Da ka ba ula pynrem ya ka perthei. Ba la jia long unong yo pateng ya kata ka hok ka bakut kum ka jingieit ka Jong U. Hato Noah ula paidin, hato Noah ulong uta unong ya tu lupa lam ler Kat ba ushakri U Blei shispa arpusnem. U Blei ula ayu u kanong. Ba ula kerku u wat hapdeng jingshongkha ka ying ka sem ka Jong U ringkat begitu kimrat. Ba Blei wanra spo ka yingling. Kim kam lelei hynrei kita kiba le thmula kiba keren ben yo Noah ya kila sar da ka Perkhat ba pinyalap palat chispa asnem klem don ben pin yaka hynrei tang ya la ka Jong ka ying ka sem ha ka ling. Lada Noah ulong unong ya lap jong kini ki por ba mynta. Ngi la ban sha penshoy ban tho no ya kum unong sha rem. Da ki post dem ka jingialap ke ka bakan pau kan long dan ka jingsei so. Bon sin ngi do jingkermen. Ngi ya lap lai bniah sau bniah. Dan jingsei so. U Blei ulak ular haktin ke Jong U. Kelet bet iki sembai. Bat ngan sa penmi iki so. Iki ding ki sit. Iki jingtung. Bat pin salong kita kinong lej ot. Ya ke ba ansa say so. Tingim day bando jingkermen namar
Kata kakamram ke jongi ben pen priang ya gospel. Ide ben le. U Blei unsa shim tipat. Bat unsa le ya kakam ka ba udai ben le. Kenang bengin yo ita kiso ki bengila dep bet. Te ngide ben ya yalap. Bat ken mau ha bangi yalap. Ngide ben yalap ya ka jing shisha. Ngim dei ben ting. Kan jylliew kumba long unowa. Ngide ben ya shaphang. Namar yo kan poi ka kep bakalat an khang. Bat ka jing khang jong ka jing snei an khang no. Kita ki bakloy ben leit rung lengkat bat U Blei kum ka tu jing tu khana shaphang ka tu jingshongkurim. Jong tu U briew. Kitu kisan ngut ki thei soti. Bat kisan ngut ki thei soti ki babet. Bat ki bastat jylliew ki bastat ki yo ban rung sha ka jingshongkurim. Kitu ki babet ki yo thia lingai. But habau tau kan rat uwan wangam itu epi. Kan long ka basngosi yang ngiru. Larangim yo ban leit rung ringkat. But unong kurim. Sya ka jingkhawai shongkurim. But under khang ya ka jingkhang shano ken ngin yalet. Ti ai bengin syakri U Blei ngim dei ban ting ban shep ting ya ka perthei. Hynrei bengin syakri hok ban yaj bat U. Kasngi ka balai. Ka jingya tu khana jong ka Sodom bat Gomora. Ti hang ni U Petrus ulak kedau sagawe ka jingya tu khana shaphang ka Sodom bat Gomora. Jylliew kata ka jing sniew jong ka Sodom bat Gomora kalakiu palat bau Blei I betchu ban bo ya ka Sodom bat Gomora. Bat kata ka jing sniew jing ringkang jong ki briew hang hakani ka jaka ka along ka bishar kei. Ka jing maham balat terwa si ki briew ha ki sniew do. Jong ani ka perthei lingba ka jing tu khana shaphang ka Sodom bat Gomora ka long ka bashai. Pikan mau ha tu ka por ba jing tu khana shaphang ulot ki khon bat ka lok. Ulot bat ki khon ki lat im. Jylliew ka ya ka lok. Ka pai din ben pet. Ki jingshongkha ki jingdong jing ki siar ki rupa. Kekela mau melu. Te ka pop ka long ka basyukor ka bapenmat la ingi ya ka jinglong ka donut ka jongi. Bat ka pop ka tap no. Bat ka penlong melen yangi bengin yai le baman. Kat ba ki jing le baman ki balale da ki wei bonsin ka sa bonsin hangi. Te harajo ka LYNNONG U Blei Ukren shaphang. Kat nu ka jingieit U lathe Halor ka jaj ben riu jong U. U hap ru ban maham ya ki jaj ben riu. Bawat la kim shim la le ya ki ju ki pop hynrei haka jing shisha kala kala long kum ka kam sniew ban ya ka Sodom. Pinapet menta ka perthei mementa shisha. Ka jing dirse, ka jing sniew, ka jing baman, ka jing klimsi ki briew. Akwa ban ong kindiat hang ni jing klimsi. Ni ki bala shongkurim ni de ban long ki ba pikir ha ni ka liang. Anya tu khana kindiat ha ni ka liang namak kani ka kren shaphang ka Sodom bat Gomora. Akwa ban ong kindiat shapi ki para lok para jor para bangit ki bala shongkurim. Ken mau ka jingshongkurim ka dei ki ba kentang ka ba U Blei U labo. Bat bonsin shilok ngidei ban long ki basngur ka jingieit ka jongi. Bat wat ai beki khmat jongi kin palang pachawei. Ngalai bon ki paralok para jor jonga. Anda ki ladap yatho. Kidang don kata ka jing palang shawei pat. Ben itenat shawei pat. Kakten jo Blei. Kamlong kumta. Yala de ngalai I. Kidon ki briew ki belawan ong yang ulok jong pi temo. Bada I biang briew baha. Bat kisang man kran lalai pujat. Bat don naki ki bawan sayeng. Ban tenjuk ya Di ulok jonga. Mangasi ong yu. Ya I. Husiar. Nama kini ki dei
ki sianti Jong uksuit. Pateng-teng ki wan saying hakapor mangam don mga. Bat ki briew ki paramajan ki thu khana. Oh teng-teng ki wan tit yang o nga yalade ngalong ka pikir hakini kilan. Ka jingklim si. Kadai ki ba U Blei U isi. Namar balai. Kadai ka ni ken kapop baya ka Sodom at Gomora U Blei U hapthang no. Tingi ki ba shongkurim ni day manlong ki ba husiar ba ya kani kaliang na marbalay U Blei sengotanat. Ni day manlong ki ba sengur shimet paroko hoit shilok ngim day ban buri ye ki na marbalay larang ile ki ba buri ni longkum kita ki nuti ken mau bah ngi bonsen ngi kran persha ki we hynrei ngi ala diru ha jingpyrkhat ngi longkum ki nuti. Tikade kani ke jing sniew ko ba U Blei U hapthang no ya ka Sodom at Gomora te kun mau ya kani kalan ka ba kani kamat ka belong ka ba kongsan kasngi ka ba saw ko ong unong bishar jong ka perthei baro ngan batay lingkot ya kani na ba kapor kam ailat ingi U Blei U donkam donkam yangi ban ai jing batay hynrei U jet ban tap ya ke jingmut baga jing thmu jong U nakajat ben briew baro. Te U Blei hidladi U day U katkum ka mat ka ong hani U day unong bishar jong ka perthei baro. Ya ka Sodom bat Gomora ula bishar ba ulai ya ke jing sniew bat ban se ban hap ban thang no. Te ken mau ngani jing thuk khana kum nubu Abraham U ya tainia bat U Blei habak haddo U Blei uang hato milap ne yo uno ubahok bat habak haddo khatwai ya ka Sodom bat Gomora U Blei U habban pa ra kading ban pendok no ikitu ki briew bayat rengkang ya ka ki hukum jong Blei. Si besan ka jing bishar haswa ka jing wan. Te kani ngitip ha ngipet hau Daniel ka LYNNONG bahnyo ka kren shaphang ka jinghiei bat kumno bo Blei un bishar iki briew baro. Te hang ni kapop jong ka Sodom kat kumbang ala batay menshwa kalayai kiu hadu bo Blei U habban pa ra ka ding ban sar par. Te ha jing wan ka jong uru ka jo ondan ka jing bishar yo khon U briew. Ye kita ki balai hok bat kita ki bam hok. Bat ngidei ban pusan jylliew ba ngiru ngin hap yang ha ka jing bishar. Ha kamat U Blei U bakhot jongi. Batu ai bangin num sha bread ne sha rengkang no ne sha lenshop sha kading U Blei un penkre kita ki bayat sakma bat ki bam nget bat ki bale persha yo. Te shwa bangin penkut ngakwa ban bo kani jing kli phi baro ki paralok parajor ki para bangin ka ong hang ni ka jing shakri pat ba jong no wa shwa ka jing shlei ka hikai ayu ingi shaphang kumno ka jing yakren ka bakraw ka batrekam haki ki rukom ngile ya ka ju ka benta. Tilada phi donbor ngobha ban jubab yang ni jing kli harum jong ni program bana kermen plus ngotu yang ni LYNNONG shaphang Halor jong no ki jingkut kilawan Halor jongi lada ngi hok ngin shong junom bat U Blei lada ngi ka jing ka bajak lia ngin hap ban mat ka jing yap bam jukut. Hynrei lada ngi pai bat kelaw ka bamut U Blei un ailat ingi mingin shong bat U ha kata kari ka jing kular baula kular ingi. Tongin ya pendem ikli mingin duai. I try just to be it ngai ngu imi na matang dengan lat ngi la ban. Ya sam bat ki parlok
para jor ki para bangin. Yarap atrai bangin long kita ki pynkylla, baka jingi kan long ka basngor, baki ki bangi le kin long ki jylliew bat kamon ka jong me. To don ring kat bat ni, ki sniew ki barang wan, kat bangin ya sam ki din ka jong me. Rai bang mensim unyai long ring kat bat ni. Sngom hamap i pop jong ni, hakateng Jisu ni pan. Amen.